Please bun para mga sa simpat sa nega channel na Facebook, YouTube, at Instagram ngai bakshan swear. Aran ni ban ai ka jingkran ta kabadai ba ka jing plapop. Ba ka jing kali ka ni bakshan. Hatu kalong kaba daisi na ka Bible banya plapop para bangat hi. Hatu ka jing plapop para bangat hi kaya rap sisa si bakshan. Hatu balai ba ngindawan sa kajing sakri jong pilanin da puni pi penle bahai kani ga jing plapop hatu kalong ka badai se hatu kaya rap se pun gi bakali kum kini te para bangat ka aban ai no pi ya ka jing shine ta halor ka jing plapop ngini sedang bet na ka ktin jong blai nama shabar ka ktin jong blai kanam dan bore ka bangile shabar ktin jong blai kam dan jing mentoy bat kam dan kabur hari apa ngile kum ka ktin jong blai pinsa I ka jing la do pinsa sakri jong blai da ka jing shrol da ka jing slur bat kum juru pinsa la do na ka pop tong ye let shwa na ka jutang ka barem smo ba pat ba so ba dia viewers so ba para pengai da shim ni ka Bible jong pi ha banga kran ni what you ngap klam badan ka Bible let na re jutang ka barem mo kitab Proverbs penapet kitab Proverbs kau utau baburi yagi pop un amman bha reito bapla bat I no uyo kajing isnai sngap ba sa isin utau baburi yagi pop un amman bha amman bha un sai so num dan e ka jing em jo kapala du rei utau bapla bat I no pop uyo kajing isnai Pina pet na kaduk jutang ka barim. Wat us iem David habawan Nathan uman siu haban play to kapop klim jung ka bau buri. Haban wan Nathan haban confront ngai tau David mut ban buri bet reu play kwa bau David sim David ban buri to kapop klim. Bar habo pla hado bau David reu pla pat ba senan haki ulah tip pat ba ka pop jung. Reu play ulah pen khut to kapop but dan syu kata ka guilty conscience lani kata kajing penram namar balai lara sabar to mi pek senak hatu haka jutang barem nang dan si bakshan haka jutang batmai nong nang dan si ta jing plapop ni na ka jutang barem kibun na pen ifi na ka jutang barem kidan ka jing plapop hendreng pen itang itu artli haka jutang batmai la da inglet na gospel Marcos kal nang baning kong khat basan let na bat di Bible da pen let jingmut ling nang baning kong khat basan kong tu ba Kitu na Judea, Jerusalem, Samaria. Kila let show Yohanes nong pen baptis. Kalang kila ilat. Baki daya plano I pop kum tau la pen baptis. Ong ladaya plano yaki pop. Kan mau plural. Ndai tang kawe pop plural. Tapi I bau Yohanes nong pen baptis tu. Shua pen baptis hawa Jordan. Pen plapop bau sa pen baptis. Pindalet naka NIV ka clear ha. Kung ba they confessed their sins and were baptized. Pi syo ban mat kawan ra siya ka taka jingkala ka bamud. Kwa syo ban le wan ra pen paw siya ba ban pen tukot no. Dehang ta ka hap na ka bor jong ka pop. Pi ka jingkala ka mud ka diban plan syo bele ba plan but no. To ngin pet syu nakikam ki apostol kalau nang ka bakat khandai ka khat ka bakat pra ter pi kong kumno ka ba phla ba ino ndei tang ban phla re ban phla ba ino let nakikam ki apostol nang ba khat khandai khat ba khat pra ter baong haba gitu ki belanget ki wan ki apostol ki le no ki de phla no ya ki jingle ki Ketika Bible parang orang they confess their sins, their evil deeds. Lalu kita plan kita ki jingle pop jongki kita ki jingle baman jongki. But kita wan ban berat no kita ki jingle mentor jongki. Latang ni ki bat ka poi hanu san pau hajar. Kapisa. Pi kita wan ban plan no. Mut mensua ka jingle mentor, ka jingle ha kita ki jingle pop jongki kadan ka jingem aure aru. Kita ki temple prostitute kita pun ki to ka baki wan pla ki apostol baki daya thang no pan pa baki da kot jingmut no badeng ta ki la do to ngini pet susu naka shitiu jacob kal nang ba san khat ba khat riu snap hai gini
Sengap bayi ni kita san kat meri ko tu ya plano para banget yaki pop jampi. Nadi tu ya plano parlok hi yaki pop jampi. Baka jing duai bahak kala shibun. Tiwat ong para banget bakam dan ha Bible. Nam film jupuli ha Bible takada film tip takada dan bapenlek manumno pisakut sa ka pop. Im sa tu ka jing im kwa brai. Im sa ka jing lien man pet film jaklia. Im sa tu ka jing lien man im aurea bikin thai. Namar boleh pi buri ka pop, pi enjoy ka pop, ndre la pi akut jing mot shishan. Tika ei ka ba ngi jule ka jing pin pla pop. Pi ka shitiu jokap wang tu ya pla parlok pi ya ki jing pala jong fi ni jing pop jong fi. Ka jing duai u bahak kala shibun. Mot utu badan ka bor man duai u ber i ksud. Namar boleh ha gospel markas kal nam ka ba kat mriu so bang awara ba ifi dak ti jong play kat kat ka ba kat nyo kong kini kita timbut nak kita ki banget kini ya be no i ksud ha ka kerteng jong a pi kini kran pak di wei thli kini pen be i ksud pi ha ka do no u briu palai pele yang ni jing plapop palai pindawan seni sajau lunch no lin ni da penle bhai kani bat bun ki briu ki ba la penle nang ni ki bun ba na po YouTube do phone ya dan sidan ki bangaju penle mo maju penlek kini ke jing plapop ngak train ki we ki senran kan thai bat senran ki bala yo la lut sana ka pop i train ki ban pen plapop ban pen be ki men simbaman ba ki yo la lut tingi jule kum no ha ba ki wan ba ngim ju thu khana sni pat ban ong ban le ra lam ler ki yu kata kalong secret no hari ki dan ki bala la lut ki kwa hi ban pla YouTube pi tu ngim pen bor ki no ban pla YouTube re ki ong nga tengah kwa ban thu be ka e ka mal ale swa ko kum nu ble plat khnang ba ki wei kin yo sngo kin yo la lu ki wan hi te kata yaro u try mun pen bor re dan ki ba kim kwa ti kam nei le te ni le kum nu to balai badan kam man pla pop namar ha ka jing le pop jong pi ka pop jong briu ka ba billion na lu dang khata dan dik tang nganu mi thu khatang ni ngim dei ban than re dan ki briu ki ba ki daklat ki le aurea na do dang khlung khna ki nang mot kam nei le ngo ka dan ka jing sha le ben ro nang fi mli tang bakal dan kata kadang ka jing abuse ne ka mo we sha le ben dang re nang khna ka to ka mong ka do no wi na mar ki dang khlung ki dang khna ka mong ka do no dan ki ba mo chat pi ki pop ki le aurea pat bun ki kan thai ne ki pat ki tu ki film jaklia la ni ki pa kanya mo ki pa mo ki tu ki e baro ka te nang fi na ta de ki pun ba ki pop ba tak ada pi seorang bani nganda duai paling penlek pi ong ni nganda duai te ni ngasam tia pi julap ni da puli kat ba sam tia ni kiwan kitu ki jing pok sni ben sha ki jing pok sni aurea ani men mit nga tia ngam lat lut ani ngayo pang ani ngapang ga ni ka jing pang la sim da wai ru la chat ru mlap ka ni ka jing pang ayu tama pim tip balai ba ka pop ka buri pi pim judan menu werap kidan sekitu ki men sim baman pim dei tang pop kidan kalau ngumi kan ka pop kalau ngum ka tu ka ngan ong fi ka tu ka dustbin ka pibo ka tu ka dustbin ka pibo bandal abun tu ka dustbin kimi ki kesan jum juru ka pop ha ba bun kidan ki men sim baman ki shong ka do nu ta ka pimot banduai tak tak pim kwa shu ban pet itu film jaklia pim kwa ten re tu men sim baman pilong tang kum robber stam pim kwa shu ban tu pop aurea kumle pim kwa shu ban dikiat pile sile ada lu kusut tu dikatakan tahu balai baki haka jutang na barem aka testament wa thamar ki penle ki apostol ki penle adu kida kuda ong tu ya plano para banget hi ki pop jongpi ki jingpal jongpi baka duai ka jing duai wa kala sibun the prayer of the righteous avail much but dan kamban plan umdai tamban plan dan ki basulet plan tambang layo plan le biang kamut kata hari ha pengile kan ki jing pop hang ni teng na penle ha po hang ni kai jauh lunch nulin ki juan ni ngilak train ki bairu ban kile gitu ki bal lat lut nak pop mo ki bal dan yung men sim jong belai ki bam dei pinet pla pop klumar ubri bom pat lat lut ld kan sa effect el tu ubri ru ki men sim baman ki sarong tu ka baar un salit that khana shoi andrei ha pin ale ha ki bri ki bal lat lut nak pop kitin jong belai ka om no jesus christ ong no wong kum no men weng yau tiat me ba arsap kum no men weng yau thniat jong ki wei yal di mempat weng ka bomot ba habangi penle kan ni jing plapop ni di ban yet child di hatu ngila lat lut nyam ni tagi pop lada u pen plai ki pop film jaklia hatu yal di lat lut nyam pen plai ki wei udang le nan
Nama kelana ulik kumta tu mensim baman rong lang upen rampi. Kamu dai bandan kanika kamu bau bleu lah dikena bau lah sakut ya kapok lah pelat lut lah im dah jing duai lah dap do mensim jong bleu dap dah tin jong bleu nak tak pilak ban penle ikini kibriu. Handai hata pin kin sayo lah lut deh tak kin im syuk tu jing im kaba jersey. Deh tak ada para banget bu na pipi ong bleu akan mau sikan mau gini pikan mau nama pi kampat plai tu kipop. Pimpat penkedia dan kapan penkedia no namar belai bau num hiok hok long terai ngan ai nuksan ada pim plapop kalong kum kanu ka jieng ka bapisa pi ka jieng ka bapisa let's say ka dei ka pi la pi kanu ka jaka ka bapiti tangan am pi tiet ya to ka jaka pio ya ka pata ka duler ka bau pi hok long terai ha ka to ka pata hak tu kan jaka namar kadan ka patah pi tidak ka an melak ban be pi namar belai pi dan ka hak long tu ka pila dan ka hak long try tu kan jaka kum juru pi kum juru ki men sim paman ki hak long try ban shong ka donu jong pi dei ha map jong pi ki thau jing pang ki thau lai pu jat dei ha ba pi dang dan ka pop pi mre bu bleu ye pi bleu ba bishar hak kadai ka jong bishar hak te mentau tu setan oleh mudai le kum nu niu dang dan ikini pop bompat pla umpat kuak ban i no takadau oleh ban mudai ho blai takadau blai ulang ba justice ha Jesus la ada syayap kading kena kalvari ndai tang gitu ki balai ban nget si shahu ban pla ban i no ki yo ka ji pendiam blom ta baro tang bau la syayap baro ki la kala ka pertai kadan ka provision kalau dan te ka provision mo bongidan tau nong ya sat ai bakat Jesus Christ. Pi de ngidan kam ban pla kan. Haba pi pla syubri ni nong tak kinang penyarap ani tu pi pla syub Jesus Christ. Pi pla ni penyarap ban pla yong turai Jesus bi ni da penduai tang na pla no mdei pi yong basha na pla pi ni pop. Mdei ka tang khamong snap ba kam de ngim penle tan re yong no ni penikai ki yong pla ni pop ni penduai. Nama ni la penduai ni bukti tak ada musim kut penpau itu pop. Mai penpla ki ongki try ci subiet nga plan ini pop kolong spesifik la dalam ka pop aurea ka pop klim ka pop mo pet klim jaklia ka pop kenya ka pop ba mani ki suit ka pop ka ba sap itu jingroi pertai ka pop ka ba le aurea para sinrang para kentai ka pop ka ba ai buncak ki pop mong video ka plus spesifik goi tang ka simpor ngi ban duai ka simpor lagi lai kenta lai kenta teng ki haban beng ko isi bagi balik ni penlek kini gitu ki balak jumlin banwan senis ga center ada pi so ba pimlek ranchu ka shong pi ta pilak ban ong yero itrai hot lawan ban plapop how Jesus Christ da ka jingerap isakri bleng ala la dut ta tingi penlek bai ngani ga jing plapop khanang ba pinum le pai shu to pop khanang ba pin hatu mlak ban plamar we hi kala katar ban plamar we hi plau Jesus Christ ndai ki dan ki pop ki ba pihak ban ya pen ketkut itu min simbaman pimla maru bleu pa pi what you apostle Paul upa do Ananias banle ban bukti hu ki khamat jong banle ban pen baptis hu do senran nah thadau ni ong badan kami gini ni penle kat kum ke ketin jong blei te andala pen kedia itu bila pla ko hadin ko weng pen kedia tu ben be teng ki pri kedami ki min simbaman menen ngadang dap penduai we beriu mdei tang we ba ki bun ki brim ringai tu specific way ni kong wan dala bu tiu kar that tapi lenyar ai ten dala pen plai ki pop di kiat ki pop bam klop ki pop pet film jaklia ki pop aurea bar itu la pen tukut salat lot pan sabek tu musim dak kelan syau dak kesat syau marble dan tu kusut ya pop te piru pi dan kini ki musim niam te de ba e ba musim niam te unsa comments ni ngam so era unsa mi na pi unsa long plau jisu gasa phak kadai ban plau jisu dre ka ko pong pi kalong bitar ki musim niam bru mo ti mlei nga oi kata nomor pidan musim niam kham e pol dan musim niam so dre hadi bo pelat lu Jesus Christ pol bulami no na kaniam la i no Jesus Christ te kadan kam ban ya pla par bang ni ju ele ne ha jing ke duk lang jung ne po overflowing life discipleship mo ka jing pelong senran kene ni ju ya pla hi nga wa pla la dang kum le baklam no astu badan kamban plau para banget ngalet no para ngalet no mta kan no para to si
man plan api penduai lang bat ka khut nak asat khut nak tang ya bam jing khoi trai dak bom dan syu to ka guilty conscience ka jing penram bi tan mudoi be kalor ka pop penram ba tingin dal apele kan ka jing plapop ka baar ni le kat kum khtin jong blai kum ba yo anes na pen baptis le ni pen baptis kan ni kai kan ka jing pen baptis ba an sa nar no ai ti ba pila pla ki pop an yo ban sat no orang pi nama pilat saka jingyap jingtap jong Jesus Christ ka jing pen baptis tingin pen bor kan ni rei gitu ki bakok mo ni pen le bat ki yo ka jing lat lu te ngim jing pen bor no ni sia lap te ka song api pat ngim jing pen bor ba da pi pen kok mo ya khtin jong blai pat kum bo ong Jesus Christ wong kum no tiu tau bang net bat yo pen baptis ni kum bo mau apostol Petrus wong tu pin kala ka ba mut bat an pen baptis pi wei pu ya ka kerteng jong Jesus Christ ban yo ma ki pop pin yo diam ni ka jing ai men sim ko lai pupra kam ki apostol dalet puli ka Bible am dei tang man shule tang dak kom de hang ta ba ki yo lai lut ki briu de hang ta kadang ka bor de hang ta pisala ban duai ki ki suit ki la mi na pi ba de hang ta hadin ni sahikai pi ban long senran dak ba hikai kum no pat ban pan thamai ki jingmat perkhat kum no ba pin la ban duai ki thli kum no pin la ban duai di ki kenta kum no pin la ban duai chi sha jinget kata ka ni bangi trin pen long senran anda pila scam makane pisa slur ban la yalap kum gitu ibala dikya bisa pisa slur kum let ban yalap kum gitu I mai it ibala im hagaji im kaba jinjar baham sha pila slur ba pilet pinyang has ma pran pinyang ki eru pila long senran jong jisu pinang ban be sut ki wai pinang ban pen plapop se ki wai pinang ban pen khia ki bapang pinang ban yalap ya ka tin jong blai wat la pin pas na ka eru pin syak kaman rahama sukuturu boyande friga baga la rabayande hallelujah na slow ya ka jing pen sele men sim ko ya ma kran ni kani di wat le ran pi squat ban plapop pi squat ban lat ni pop shim yo ni number kan ni wan shiki ji shakri jong isha shani sha jao lan sulen kan ka jingduai hantu ngin penduai ni rap lang gidan ki long kemi tu gidan ki kenta gi ban penduai lang lefi gi ban be ki men sim ba man pin yo la pin shakri try ka pinom slow shu to jing penram ki pop lagi sawan han gong pi haka is kitab Isaya kalau nang banding kau khat pra ka omni ali to ngin ya satnya lem satnya mo pihak plan satnya tu ya ada tu ngin ya satnya lem lagi pop jom pi ki sawannya ki le kayo compare pila im aurea miswa pila pet film jaklia pila im aurea operation rang pila nuti pila let paknya pila le bonjak kam thok kam tiam repi trang bayu pet ka dono jopi wat ka tuga kan nuti ka bala chan shalen thamma baka jisu tip ya pop joka wong kiwa le pop show bai khambo re show wong kiwa le pop show ngam penram jisu nung penram pi jisu semua ban penram wan syaka bertai ban palat lut ki beri nak jimpang ban pop wan nam tak tak pop te kloi wong pi ino ik pop chui ko jimut om torang am tre show ni pop ngal isi matang bure show reno kusut upan ban let ban plang ban pentukut no ban let no shka jing ban pop jes ban yo men sim khut ban long na usyakri jong boleh hallelujah kam Mary Magdalene gade wadan nyot li met sim baman Jesus Christ pen be kadan ka jing pen be sim baman te khublei sibon nakabenta ka buram jong blai yaro you try hallelujah.